Yang aban im long Chris ban yap kalong jing mentoy akat nus mutiang ban berkat igni gikentin Kani kedai kedurki kebangi lapan mi si benai tam menshua kedai ke jingkren jong ilet Dr. Ricky Eji Sengkon hakuwe ni kijing eseng pajba pat kata kalong ha kijing eseng distrik Kabalai Pusan jong ka Maulik distrik kabaha papo jong ka Rambrai Presbytery jong ka KJP Sinap Sepmi ha ka khatra terek ukala lengkot jong usnam arajar kunreu ha ka puar sipo steng step kani kedai ka kubor ka ba compare na kiwei ki kubor jong i Dr. Ricky na pedang ki kubor jong usnam arajar kunreu namar kalong kumba ilakren lepa ya ka ei ka ban sajia ya ka jing em jong u hadin kamat ka ba kham shon ha ka ba i Dr. Ricky kham ban bunsin ha ka ne ka jing kren ka dei ka ba apostol Paul ukren ha ka siti ka jong u seki Filipi kalonong ka ban kong ka dekot ka bar kuai ka ba ong namar yang ban im kalong ukres bat ban yap kalong ka jing mentoy ken ei ka badon chalender jong kane ka jingkren jong i Dr. Ricky ngimla ban siampang ha ka jing moder breu ka jong i henre ngin sia keren hadin katkum ka jingkren ka jong i kidon sibun ki bakeli ba hato kane ka dei ka jingkren jing eseng pajba bakado jong i Dr. Ricky pat ka jubab ka basai kalong em kane kam dei ka jingkren ka bakado dang don sasau san lan tamru ya kata kijing keren yesem pajba hadin jong kane henre kane kade kijing keren ka ba compare habangi pai sya kane ka benta ka ba i Dr. Ricky kam ban bunsen ba ha kane kijing keren ka jong i kata kalong yang aban im kalong ukres bat banyap kijing mentoy ken ei ka ba pen palang ya kijing mut jong i ha kijing sungu tho barit jong i ni sungu bagi don arbenta kita kilong yang aban im kalong ukres kabatel ya kajing im kabangidang im ha kane ka pertei pat ka ba arpat banyap kajing mentoy kekedel ya kajing im bom jukut enda kamansim kalaya klat bat kamet habangi pai sya ka benta ka bankong kabangi pet bat kami ma ya kajing im kajing long bat kikam kikti kajong i Dr. Ricky milap bakalong sisya kumta kumba ikren bat kam kejong i keren kam jam ban ya ketin ba ikren ban im ya i kane kejing im ha kane ka pertei bakan jado along sisya na ka benta ukres namar hangno ba idon ile sisya kumta im jule rain ban plai u Jesus Christ bat im juting ban keren ya kejing sisya dei breu iba im ya kajing im ha kanong rim u Jesus Christ da ka ba im ya kajing im ka ba snurit bat le ro ya ka ba dei ban le wat la da don ki kato katne ki ba snusi ha ba ile ya ka ba dei namar kanong rim jong kajing sisya ayeng ha ba ngile ya ka ba dei ka benta ka ba ar kalong ba ikren kalong syapang kajing yap hang ni kam dei kajing yap ka ban kutno tang ha kajing yap henre kajing mut baong banyap kalong kajing mentoy hang ne ru kadon biang arbenta kawei kadai ya kajing im simet pat kawei pat kadai yangi ki badang im ha kani ka pertei habangi pai sya kajing im simet jong i Dr. Ricky ni sung thu syai pa kalong sisya kumba ikren banyap kalong kajing mentoy ken namar ki breu ki ba im ya kajing im ka babet kapasisya bat kibadon ya u Jesus Christ kim juting lani kim don kajing septing ya kajing yap namar ki tip ba kata kajing yap kadai tang kajing penyaklat ya kamet bat kamansim henre ki yo pat ya kajing im bom jukut pat kata ken kadai kajing mentoy simet namar ki lalait na kajing jenjar kani kadok ha ka pertei henre ki yo pat ya kajing sok bom jukut kajing klat i Dr. Ricky ya ihi simet na tips kam bakalong kumtahi
hoj ha ka jing perkhat breu jong ngi sngau bakal long ka jing do ka bakrau ka ba sngau tenat wat lada ngi du no ya unong ya lam bakrau ro kalong ba ka jing klat jong kam dei ka jing panjenjar ya no ro wat ya ki bahayeng hasen ro kim don kum kata wat ki paralok para marjan ki badon lang ha ka to ka klip mat ka bakadu ro ngengej bakal long penban ka jing kerku ka bakrau ya ki ban yo benta ban yarap kat ka ba kila ha ka klip mat ka bakadu ka bakan thup ya ki paralok ki nos ki doktor bat ki babun ki pajba ki bawan sakhilang ha ka tu kapor ngengej enom dan weiro uban knyum ba kadai ka jing panjenjar i doktor Ricky kisim bakal long ka jing kerku ya ki kan notam ki bahayeng hasem jong ka basngo tenat ya ki bahayeng hasem kalong ba wat lada kim don rengkat ha katai kapor ka isi tom kansan Henry kim don kano ka jing tharai sneu yano ro kumbadon ki bayak keren kling tengap harum haneng ki simbet bakadai ka jing bu bet jing bu renti ka jong ublai ka benta ka baar ha ka bayadai bat kane ka jing ong banyap ka jing mentoy ngan shu kum ka jing keli yangi barok bat ngin saya jubab hi hato ka long mo kumta hato ka jing klat jong i doktor Ricky kapan kendit benriu mo yangi hagi babon kiliang hato ka imlang salang ka don mo ka jing kelab ha bat kan long ne ka jing mentoy na ka jing klat ka jong hato ka long mo ka jing pen kendit benriu ya kesancar ka kadar ha ka jala ka jong hato ka jing klat jong i doktor Ricky kan dei mo baki babon kinong yalam baper kinsim ya kenuksa babha jong hato kalong mo ka jing mentoy ban pen bahapat syapang ka jing pen kambha syusyu ya ki jaka ai sumar bat ka kot ka khia bat kumta terter kum ki weide kublai sibon ya phi baro ki bapet bat pasngap ya kene khuba kublai undon rengkat bat nang ye kerku na ka benta jong phi na ka por syakapor kublai sibon im ka kertang sa ka nam doktor Ricky ki pajba kinyai pertojunom ya kanong rim ka jing im bat kanuk sambab ha jong phi Hagabaning kong yang hagan kapor igabanay mo you try belong nong panem panong suspa janga ba jong ilang baro ngalong kumning yalong kumni kumbanging ilong oro day namar jong tao bla ichwa yangi i timan besan long chairman badiba penyat yagani kajing syakri kajongi hagani ka jeseng kabamenta i pastor kat kibedon jonga district hagani ka por hagani ka po jonga ka district ki timan besan jonga district ki khot jonga committee jonga jong ki balang ki khatsantli ki balang ki bapo jonga district ki longkpa ki longkme ki khun samla shunrang kanthai ki hep ki barit ki badan batni rengkat bat o ki delegates ki badan siniksadin bat ki paramensim ki bakordor ki badan rengkat batni hagani ka step rengkat bat ka district egaban syakri ban mane hagani ka por ban snap ka khubor ka tin ka jomoblei nakaliang ka jong perlok jonga iba ya sendran lang batna iba warden sawian batna kalian ka jonga yang hagani ka por ban ai khublei snam thamai yapi na badang sa salai spa sapunyo tuli kismi ke bangin habanya yon sab konta ngaso kadang biang ban ai khublei snam thamai yapi iwei piwei aga kerteng ka bathiang bat ka kerteng ka badan bortam ka jong nong pen em panong silspa jonga jongpi pat jong ka perthai ubalong Jesus Christ about try but kawai ka mga kwa ru banyi thu ifi kalon la hangno hagabang ngdon kumtu kumbangilai rawai na gadu jingwai ka mentan ka basan spa saupunyo ka ba nado bangalamat yu jisu
ngaron tangga di kawai ban bat kata kalong hangno bangadon bangan long usaki chongtra bat hadu apo Delhi bat kat seba utra yalam ngaron tangga di kawai kabani hakmat jonga bagata kalong bangan playu jisu unong penim nong siuspa jonga bat jong kepertai namar natip paklam u sisa nam long kumni kumangalong baga so kalong kabadai namar kata kadaw bangan yai playu kat bangadang rimen sim hasla jong ni kendo padho jagi kamru bangan syakri kami kari baga jaj penriyo daki nongrim ki baskam jong kaktien ka jong play kendat kita supang jonga de shobun snap lu kubor na khot langi ni kapor dangin ye pen kre ri kedok nut ke jongi patlu bangin snap ayu play don ban kren lembau syakri padet ujong ubau khot hagan kapor ban yen ban kren ban sam ya ka kubor ka jumpen im hapleng jongi mine dwai long balakar khuwa play ka kerteng ka em bar ka kerteng ka don bor ka jongme Aingo emea play na kabanta kani ka sngi ka step ka phanai ka sngi ka thamai ka ba me panyo hangi ki khon bat ka jing thau gi ba kodor ki jongme ka ba yai pan kan mau ni aplay ba ka jing e ka jing isnai ka jing e ka jing map e ka jongme kan ra ka yai thamai kan ra agani ka por aplay shakti jongme ya ba me aplay me don kan ra pe ya ka ban penyang yu ban Plai ka kerteng ka jombe ban kren ye gding shishan ka ktin ka jombe isne kan rat ye ka ban kerkhu ye ka khubor isne kan rat ban kentang ye ka khubor badi kentin ki ba mi no na ka shuntur ka jong shakri jombe kanang ba ka we boy kentin ko pa ba e ka bang ki khon bat ki mensim ki ba koror kin snap bat kin snow ko trai kanong ka bor ab lay ba e nagabenta jomki nagabenta jongaru haga kerteng jomi jisu kenrat ngadwai ngapa ni kini bara amen ki para bangit ki para mensim ki bakordor kumaong dang don sa kumbalai spa sa punyo tali kismi ki bangin hapanya yaw ni usnam hajar pon riu Pakumta kajingkali nagabanta jonga jongpi kalong kum ukristan kum pakistan kum nongin embat kum nongin yad yakini kisngi kibrang sa jong unius nam obathamai yakaba na pensong nongrim yakini kubor naga sithi ka jong upol shikinong Philippi kalanong gabaning kong kadu khot kabar khoi ka sithi ka jong upol shikinong Philippi kala nong ka baning kong ka khot ka bar phawai ka ba upol ong kumni kan mau hapo ru tho e ka sithi upol udon hapo kaying bendi apadeng kum kata ka khalemat hagaba kum kata kapor uniu shakri jong uplai ong kumno ong namar yang aban im longu Chris baban yap kalong jingmentoy akat nus ngutiang ban berkat igni ki kentin jong uniu shakri jong ublay hapo iyeng bendi udang tho yagan ki sithi south ki sithi ki Ephesus ki Colossae ki Philemon bat kan ki sithi ki Philippi ngap penkan mau yang ingi yagi kentin jong Paul kabuong namar yang aban im kalong Chris bat ban yap kalong kajin mentoy para bangit pit para kani kadai ke bentana ke ketin ka jumup lay ka banga khot banga kentu yang ilang hagan ka por ai bakini ki shispa lai spa sopunyo tali ki sngi jong news nam ka we poi ka sngi kanong ka sngi ka bangin ong gumong pol namar yang ban im kalong Chris barban yap kalong kajin mentoy Shobagan poi shiki mat ki bang don ya kawan pensngo hapreng jongi kene kapor ngakwa ban nginya usan bat nginya persang ban ngan bo ye jingkli bat ye jubab shobagan poi shiki mat ki bakong san kaban ka
baningkong ka mga kwa ya kaban bo ka jengkli hagan ka por kalong. Uwe ubriyo lo ni ka briyo. Uwe mga hangi bayan. Mangi hangi ka badon hangi. Ngilong uwe ngilong ka Nyai ngo ba kaktin ka jumo play kapen kan mau yang apa jepi. Ba yang apa jepi. Ong kaktin ka jumo play. Latau agadur ka jumo play hi. Kitab Genesis lonong ka beningkong ka dukad khot kabar pun rio. But kumta ongru us David haga jingruai sam kalenong ka jingruai sam ka pra ka dukhat ka besan ong us David malapelong yo brio tang khandiat kampo ban yo blei balapan phong pan snyat yo daga buram bat ka jing pendan buram kat no so sarong haba berkat nagamenta jongi kum kita kijing tahu ki kodor ki jong blei naingi tepat ru gai ka bajai ubriu baja ka briu hadin ba ubriu bat ka briu beningkong kira pen kenya ka kum ka jong blei ka umad wadam bat ka im ka bible ka yathu yangi hadin ba ubriu bat ka briu kila hapno daga buram bat ka pendon buram ka jong blei ubriu om usaya wala long tangkum uplang ulang tangkum usantiu hagan kau ong susu usaya bau breu ulang tangkum kadol bertha baru sim David hagan jingwai sam ka basis pak lai sim David wong ba ngalong tang ka kendo baru wong lu sim David hagan jingwai sam ka arpuar ba ngalong uknyang amu breu ujob ru wong kum tahi bangalong tamu kenyang bat kumuksan nagdaga kerdan ka bahak le do kam halor banyaki angel ngihyar syaka kerdan ka wasatrai do tangkom ka kendo tangkom uplang tang ka do bertha tang uknyang bat uksan sangsot haba perkat ida jing ka jongi lenam deina so sangsot pan perkat ya utau breu yo boblei ula thawa ka dur ka jong uhi dai namar ke jing bam hok namar ke jing pen khen hukum uhiar sa ka kerdan ka ba shtrai do para bangit be baro anlei ne soban aino patru yu blei bau blei jong ka jing it padu blei jong ka jing slei u blei ong ka tin ka jong blei u bamon ba ka wei ru ka men sem kan jotno ong ka tin ka jong blei bagaya kababyang ublay ulapha ilokun bonyo sius pa na yanga pajangi kibajat kibarem hagaya kababyang ublay ulapha ilokun bonyo sius pa no nagamenta jonga ba jongi kumta para bangit pat ki para mensim ki bakodor ngilong kemau kibala sius pa ki jomutrai kibala sius pa ki jomublay kibara yo ma ya ka jing ma bei bat kumta ni don hagan ka por hagan ka jaka kibabon kidi kibakhoj adi ki kristan kinong bot ki jong jisu kibala siuspa ki jong tra jisu daga dorba asnam play ka bakodor lathit siuspa yang apa japi nga aingo bagi don kum utau play uba it shishay ngai pi daga jing it ka babam jukut kata kadai kai ka mau play ula le nagamta jonga jong pi ki breu bam long ai ke bladu ka jing kramen reu play jong ka jing it ula ai ngi se shin pat kata kalat bangin khot yeladi ki khon ki jong play bangin yo biang ya kata ka buram bat ka jing pendan buram namar uji sukres ubaraga senam jong la sius pa yang apa jing ilang la sat ki jing bam kho jing bam hok ke jongi bat nginot pan ong ngilong ki khun ke jong blei namar ga senam ke jong jisu ka ba penyusup ka ba walam hajan pat yang apa jepi para bagit be paro ka ba mi nakini ke paro na kwa hagani ka por ngin ya kali yelade ngin ya yit yelade
daga bangi pet ikinai kinal lai tuli kimat kibalong hakadur jong kajingkali kamat kabaning kong kabang kwa ya kabangin puson nginya perkat nginya keli nginya jubab kum kibla sius pa ki jong utrai kerpang nagabenta kita kibakot ide ki kristan kibangit kibun niong ki kristan kajingkali kalong kadur jongnu ngin kup haunius nam kadur jongnu ngin kup ha unius nam Gus Solomon aga kitab ki proverb khatsan lai phawong kajing sai jong ki khmat kapun kemen ni ka donot kajing sai jong ki khmat kapun kemen ki donot wa shu ong Solomon aga kitab Solomon aga kitab ki proverb arpunyo khat khandai ki khot kong kum bah ko ka khmat ke dei bat ka khmat kum taru ka donut ubriu bat ubriu haga ktin phareng ka khamshai bhagani kabagong as water reflects the face so one's life reflects the heart kum bah ka ka khmat ke dei ba ka khmat kum taru ka donut ubriu bat ubriu para bangit pahit paro shushu kay kabangin siyam kalang babangi pai shika ktien ka joblay bangin smoto ban haga bedai bat kajing persang ka jongi ban jubab ya kini kajing kli kabalong kamat kabaning kong ka kamat jongnu ngidon lani komong ka dor jongnu ngin kop haunius nam nakwa bangin ya pai shaka gospel ka jong Marcos kalau nong ba khatar ka khot khat lai haru khat nyo hangto ka bible ke tho yangi hagani ka gospel ka jong Marcos kalau nong ba khatar ka khot ka ba khat lai khat nyo ka bible ke tho ba kita ki Farisi barkinong bot jong Herod kilawan su Jisu daga jing thmu ban riam miu Jisu kilawan barkilaong ko nong hikai ngitip bamilong ba shisha bat mem nyo yanu yanuru na ba mem khmi yaga khmat kibrio andrai me hikai yakalanti ublay haga ba shisha hadien bekila pen snow yu Jisu baulong ei ke sabo igani ka jingkali hatu kono hikai kabet na ehem ban ai khajna hau kaisar ngen ai na ngem ai kono hikai yathu engi bat kini kiklet bauta ubaki kili yu Jisu odei unong bo unong thau nong pelong yaki olawan hier shen shab khando lai yaka borom jong ka beneng yaka jing sok jong ka beneng banwan sing di ka perthai o lai I ka dok no jongki ong ka bible rei o bawi tho yaka buj alsap jongki olong haki balai pitan jo yanga bat kumta kai ka bengin syam pen ladangi pule aga jing ya tanti ka jong Jisu bon sen yakino kino ki breu ki bakli ui ka jingkali uju bab yaki dagi jingkali bat kumta wong iki walam hanga ya ka suka bat bangan yo iya ka waranda kila walai mi kata ka suka long ka jongno kani ka dor bat ka jing tho shalwar bat ki tekel ong ki jong kaisar paru Jisu lai tho haki wong tuai hau kaisar yaki ki jong kaisar baru blay yaki ki jong blay ki para banget ki para mensiem ki makodor yang ay pi la thau ka dur ka jong blay la sius pa yang a ba pi la sat la pen khoi ya pi nga da ka snam blay ka makodor ka snam ka batu na lor ka ding plalum kalbari nagamenta pan pen yo yang hanga ba pi ya kata ka hok ya kata ka buram kabau blay
ukwa bangindan ki para bangit ki para mensim ki bakodor haba ki wei pat ki pet yanga pat yingi ki bakot re daga kerteng ka jong jisu kador khamat jong no ki i kador khamat ka bakum no ki i haba ki pet yanga pat yapi hatu ki i kador khamat ka bajamnut ki i moi kador khamat ka badap daga jing it ki i moi kador khamat ka pho sam rakhi ki moi kador khamat ka balong jai jai ki moi kador khamat ka bakmen haga jing im jonga jongpi ki i mo ki wei pat yaga bakum ka kador habagi pet shanga bajapi ne ki i kador khamat kabai dukhi kabai domriang kabai isir khaiban pet kador khamat kabai supan atbet kador khamat kabai midon kajing sok nei kabai isu pende bet kabai i giong tension hagin ki singkipor ne kador khamat kabai i smosi kador khamat ayu ba kaperthai kai i ki para banget ki para mensim haba ki pet yang haba japi namar ngi ju asmo o kador khamat jong u ne jong ka bai sir khai ka bai su dom riang bet ka bam ju don ka khamat pho sam rakhe mo den dei pastor kin besan bun teng wat ki long sarai balang ru u bu idukhi tang ban lek ban wan hajan ru ni ting bai long dom riang bai dukhi kata kadai kajing shisha para banget pehit baro ayu kaperthai kanyu i nadu kani kasmi bat ki laispa sopunyo tri kismi jong liu senam para banget pehit baro kaktin ka jong play ka ong pol wong ai ba jing em jong imo kanong kata ka sithi ukres kata ka bu pol wong bat ngakot pat pen kan mau lingi ba habang ilama tu jisu haga jing em gad bakadonut ka jongi habau jisu don haga jing em bar ka donut jongi na don kanikawai kawanong boy haga ni ka perthai ngimat ni kendo shibun kijing ele kijing tanju kijing pang kijing shitom kijing snosi kijing kuslai Andai to tip igani kawai bau ta obadan hapo jong aba jong pi o kham khra ban ye ki bashabar kata ka dei ka baka ktin ka jong play kong mat nan ong pi man shisgi aga por bangalet aga hospital badon ipas convil u sakri jong play bala klat no ngalai hantu po ICU po negrims ngam pasta min sepelong jing dwai ma apadeng katu kajing pang andai ke ke bang i kalong kata kadur ka ton kajing tengen hakat katu kajing shitom bad kai kapalong yo sakri jong play ba padeng ka bakum katu bandang ton kata ka mo kata ka dur khamat kapalong jai jai dei namar bolamat yu jisu dei namar bola ya lengkat baru jisu bad ngampat ju syam kawai ru kasin abang ikan duk ri pasukan fil yaga khamat kabai dom ka khamat kaba ikhia em ka khamat kaba supo samar khebay mo pastor irang yalap yang amne komno mangabat mapi ki para banget ki para mensim ki bakodor natip teng ka etan bangin don ka khamat ka pho samrakhi hapdeng jong kijing ele kijing tunju jong kijing em dengan nang ipi tang kini kawai habangi don yu jisu kalong ka bor aga jing em jong kristan bajong ka kristan testimony beleng kot ngakwa banya sambat pi aga por bau senam arajar khat khandai
mei jonga bat ilok jonga hagaju kapor ki shitom bat me yalam ki shatai spo Bangalore ban sumari ki yo kanso bar arlet lai kai ka bang so ban ainu yu blai ka long me ki briu ki bai yengi kyong habangi pet yefi MGE don kata ka khmat ka ban i diao nega khmat ka pu samlki bangaw ki namar bangi don yu jisu oh banya le naga benta jongi oh ban long long shon ni kita ke shon naga long agam met ne moh ga dok ka jongi dai namar jong u bangi la ban ya chiplang bandang rekhe bandang don ka khmat ka pu samlki para bangi pi paro komno mangi tonginya chu ni snam ubat thama begini kismi ke rangsa baga perthai kanyu i yaga dor ka bhabre ko jong jisu ko mangi jigroi mo ai ko ka dor ka jong jisu ka dor ka bhabre kan pau hanga barapi kambyang tamban surwai ai bangin matu yauta oban pan ipo ipin oban penyo hangai pi yaga ka dor syaka perthai ka dor ka jong jisu haga jing em ka jong ajong pi kabenta ka baar ka jinglong jongno ngidon ka jinglong jongno ngidon ke para banget ke para mensim ke bakotor ka chiti sig hebrew ka ong hebrew khat lai khat riu yaga bale bha bat yaga ba sam isnai towat kalepi namada ka bakum kita ki jingknya an pen smobha e yoblei yaga bale bha yaga ba sam islai towat kalepi namar daki bakum kita ki jingknya an pen smobha e yoblei para banget ki para mensim ki bakodar the gospel ka jung Lukas kalonong ka bashipho ka dekhot ka bar phusan terter kaya tho yangi shapang ka we ka pharsi ka bangi teplot baro ka parsi jongonong samaria baba kan re shoban poi shigto kay ka baja ka bible ka ong don uwe uriusad ubayang bat ulatan jo yu jisu kumbale kitikiwe hakatu kamat ka beningkong Ibang ko nong hikai nganle ayu banganyo yaga jing embam jukut ote ulong la tho ayu hakukum komno me pule bat kum ter baradin kita ke baro ong ujisu yakini ki kentin bak utu lai thu men eju try bo ble jong me daga don jong me baro daga men sem jong me baro daga bor jong me baro daga jingmut jong me baro bat yalo paramarjan kombail de ulong te hu me lai thu daga badai to le ekani te men yo no te men yo em ute bo kwa ban pun san yala de ulong ho jisu lakali unote ubalong paramarjan jonga kaliu tau uta ubreu tau reusat nau jisu uei tau paramarjan jonga bade hangni bau jisu yathu iroga parsi shapang unong samaria kabang yetip habaro aga bau jisu ang la don uei ubreu ubala hiar na Jerusalem banet shapot Jericho bat utau ubreu la hap hapreng kinong tu kebla sho yu kebla penang khot yu bat kita ino yu kum ubala yap banang taong jisu wan uei lingdo da ka jarang khat ulawan her hatakat lenti abalo yo I ula ya kerno shurut lenti komju de uei jat lebi habalo poi shagada jaka abalo yo I ula ya kerno shurut lenti Nrei ongo jisu uei pat ukanja samaria kadbo dan lejing lej ula poi hado hu habalo yo I ula snow semei ula wan hu ula spanya kijing jam snam jogu du da the haki yakom yang bat kawan ula bo yu halor nat jogu marwala wala mi u shigayeng basa bat ula sumar yu de hagabla shay habon selekno ula say artangka
Barlo ai hu trai yeng basa barlo ong u tus sumari u barkai ke ru bamen pelut dam na andang wan pai ngan siu pat yami para banget ke para man sim gi bakodor hagani ke parsiu jisu ukran shapangki sawut kibrio inong tu lengdo lebi pat unong samaria na kwa hagani ke por baginya puson ye ini iparsi daga bangi pet yakini kibrio bat bu yaki hakilai tali kitop kinong tu to ki matsa agar kitop kinong tu o lebi balumdo hagawi kitop bat unong samaria hagawi kitop lai tali kitop ngishim shwa yo kini kinong tu lani unong tu kai ka moto lani kai ka tin phira jong u nong tu neki nong tu kai ka tien phira jong nong tu lani kai ka thim jong u nong tu neki nong tu ka thim jong nong tu jong ki nong tu kalong kai ka pada jong ki tei kan dei ka jong ha mo kai ka pada jong ki wei abaga khamat jong ka i bangai itanat ngai bang kan tu kan dei ka jong ha dei nomor kata tau kinong tu khile kamno yau new brio about jisu wang yau new brio dang dang Jerusalem si Jericho ki i let's say upong ka jan kenep ka ba iram dor udon kapla let's say ka badon pisa i kita ki mo ki sati bat kumta ter ki jingdeng ki badon ka met chungu how to nong ha kita ki nong tu ai ka ba i ba ke ka ba dei jong u jong tei kan dei ka jong i kile kamno ki shem yu ki sho ki bom kat hado balajan yap ban kni ya kabadai ka jong uta ubrio para banget ki para mensem ki bakotor asyapting bagi em ha ki bakum ki kisgi langilong ki kristan ngem long kristan ka teng teng ni shem baton hapling jongi ki baga jing em jongi kalong ka thim jong jing em jongi kalong kumunong tu bam salya ban shem ya ka hak ka jong ki wai laga de da kan no kan no galanti ada hapan penyap lu yang baik tang bangan yo shalade ya ga badai jong ki wai kata ka de ka mengisham hagani ka perthai ka mengiyam para banget be para lengdo bat ulebi kai ka thim jongki kai ka tien phira jongki moto jongki kalong ka bare ka jonga ka sa jonga bare ka jongphi ka sa ka jongphi na nganum tu klari ka jongphi phi wat tu klari ka jonga adai ka ka daw bakini ki lengdo bat ulebi kiosmo ya ka jing ot ka jing yam ka jong ni upriu ubala ngat hagi kti jongki nongto kipet kip highlanded now amdon kajing sosai amdon kajing isnai amdon kaman sim ban yarap yauta wangat haga bekum kata kapot para banget ni em hakini kisngi kipor kibadon ru hapreng jong aba jong pi kibadon kum kata kajak sim tang babyang yeladi kiwei ki em ki yap ki pang ki sitom ki dok ki kerdo ngam don benta bat ki ngan em kan ka jing em naga benta yalade ayo don na preng jongi ki badon kum kan ka chat sim kom kan ka chat jimlong tongin pai sutrai punya rap ini unong samaria kai kam tin phira jong samaria dan kai ka moto jong nong samaria kai ka beri ka jonga kanong ru ka jong phi badai namar bu don kum ka ni ka chat jimlong habu yo snow ya ka jing ut jong uta ubrio yo snow lgen ji skor bat ulet dagi kejat syagada ka jaka anda jo i bot ushim da gom pnyang bu kawan uthe hagi dagi jaka blamam usop spany open song yu hag le seu kadanu kulai kat beri tamu lor mran yala diun ya daga kejat
namari la diu piang na uniu bakam don kam ya lami u sing yang basa saga jakaban sumar baduai ti artan kabanong sumar yu brio baladang don kanu kabarang duna ngan sasiu pandangawan para bangit pihit paro unong samaria bapa udon yakni kamuto kay kabajonga kadhiru kajongpi Kamu mengabat mafi ki para bangit ki para mensin ki bekodor syakmat jonga sedien jonga ngidon ka bakumno ka jat jinglong na syapting bayo hapadeng jongi ngidon ya ka bakum ka ni ka jinglong jong ki nong to ka bangim salya ya ki jong ki wei kat balong syem kni ngin thok ngin sukor ngin lamler ngin shot ngin dat ngin bom lai de ban penyap lu dekir kom ba pher kam lele tang bang ngan yo manga syapting yo hapadeng jongi yo don na padeng jongi ke baga jingmut berkhat kalong bet tang na kamentai lagi para bangit pihit paro na ngamla banyu i ya ka jinglong ka jongpi andai tu tep padon uwei obat tep pada uwei i pi komba pipi long walang utrai jonga jong piu Jesus Christ ubai ia laka jing suk juga peneng banwan pan penem ya pi pajanga baga jing im jonga jong pi kanong jing im kabau trangut onlot panong jing kerku segewai pat ka jing kli kalong aga thup jongno ngidon hagal yang jong jinglong jongno ngidon para bangit be paro ka bible kapan kan mau ingi polong ladaw don ho Chris ulong ujing thao bathamai ke barim kila tu ma akhmat hakmi ke baro ki jalong ki bathamai 4 Islam ngidang rakhi ka Christmas ikan mau yo Emmanuel oblay lembat ni hatu udon mau Jisu haga donot ke jongpi udon mau ta unong penim unong siuspa uba id yang apa japi daga jing id pam jukut pan pen ma yang apa japi para bangit bit baro kumlo ka jinglong jonga jongpi lada ka jinglong jonga jongpi kamlong ka jinglong kom jong ni nong samaria kami long ke baklo pan IT yeladian na kaman takiwai ban long jing karku na kaman takiwai ban long ke baklo ban kner lagi kiti ban yarap ikiwai para bagit pe paro ai bagani ka step kanong ka step ka bangin ong Jisu yarap yanga wan Jisu hadot not janga pan thamaya ka jinglong janga Kutra Jisu kabenta kabala ba kabakadu kay ka mission ka jonga ba jong phi hakini ki life spa sa punyo tuliki sui ki basa jong unusnam kay ka mission jonga ba jong phi para bangit pit baro kan mau ngidon tang kaway ka mission kat bangidang ring men sim hasla jone ka kando kat bangidang kamilade bangidong kinong bot ki jong Jisu ngidon tang kaway ka mission kabau Jisu ang let banyalap ika gospel syaga perthai baro baca ki benriu baro panlong sendran yaki pan baptis yaki aga kerteng ke jong blai kupa blai khon bar blai mensin dahi kairu yaki yage baro ki bangang hikai pi barakmi au Jisu ngangalong ren kat pat piala kasni hadu kabawaino habangi ni em ni ya kat bakum ka hukum ka jong trai Commission ke jonga jong pi hagni ke perthai kalam bangin long ki sakhi ke jong Jisu hangno habangi don nado na ki sem ke jongi hagi jaka tre ki jaka kta hasnong hatha bat hangno bangin don para bangit pi paro hagni ke perthai ke bangama pingi somisa kan mau don nyo point khandai billion ki mensim ki bakodor but hagni ka perthai
Kidon kumba R.0 billion kiba khot ide daga kerteng u Jisu ha India ngidon kumba arpo lak ki Kristan ngidon tang kandiat he habe nu jor bat ki wei pat ki baron ki bre ki basang basa hau put sam jogari India hagani ka jala ka jonga jongpi ngi so sarong ngajong bangi dei kita ka moh bag kejeng bon pat jongi kom ki Kristan kalong ko bah nyo phusan na ka sispa kidai ke ba khot le daga kerteng ka jong Jisu baro kan thop manga ma phi hang ne ese ki bedon hang ne ki won ki wei pat ki kun hon balang kalong ga ba shisha Henry to step kani ka wei ki para banget ba it habangi khen pat ya ki kan hon jaj pan riu hagani ka jala ba it jongi ka statistics ke thu bagidon kumba ars pa pra ki kan hon jaj pan riu ars pa pra ki kan hon jaj pan riu kiba kita kan hon jaj pan riu kilong ki kan riam upnar o bhoi war mo nangta kom ki Assamese ki Bengali ki Sikh ki Karbi ki Hajong mat kum ta ter kita kidon hagani ka jala ka i chongi ars pa pra ki kan hon jaj pan riu bat nganong e phi na kita ki ars pa pra ki kan hon jaj pan riu ki padan hagani ka jala ba i jonga ba jong phi shispa san pulai ki bampat tip wei Jisu shispa san pulai ki kan hon jaj pan riu ki bampat tip wei Jisu kabamot ladangi khen hagalyang jong ka percentage ya ki kan hon jaj pan riu ki baron hagani ka jala ba i jongi ki bala tip wei Jisu bat ki bala itho yo Jisu kamot ngidang don tangko ba arpusan na kishispa lajan na arspa snem nado bengila yo il gospel ka jingkli kalong ayu ngilale nagabentaban pendep ya kata ka jingpa bo krau ga Jisu bong lek penyelap ke gospel na Jerusalem kamot nalaying mo na Jerusalem nanta se Samaria mo bat segwakot juga pertai ayu mga bat mapingila le ki para bagit bihit paro shispa san pulai ki kanon jaj pan riu hagani ka jala ba i jonga jongpi ki bampat tip wei Jisu ki bampat itho wei tau Jisu dei na marka ka tao ni i kumni kum bakalong ka perthai kani ka jala chami i sangsat ban pe ala do Jisu ubo ya ka jingkali yang apa jangi ayu ngilale nagamenta chong u aga bedei bat ka jing kolmu bat ka jing pendap ka jonga ba jongpi aga bedei bat ka jing yalap ya gospel ayu ngilale mangi hangni kemau wan mot batang kita ki mo jing pastor ne teman besan ne kita ki nangilap ki bre banyalap yo Jisu mangi baro ki badan hangni kadai ka jing khot ka jong utra Jisu bangin long ki sakhi ki jong hangno bagi dan dai namar ka tao ngaju perkhat kawai ki jing mai ka ngaju it ba bagada ka jing mai ka san spa san pulai ka bo nong roi shaman sim wong kumni don bon hajar haga perthai don bon spa agari bam tep jing it ba ublai ba jing sil spa kalvari ki don kum kita para bangit bet baro hagani ka jalla jonga jongpi ki badon hapleng jonga ba jongpi ki bam pat tep jing it ba ublai ba jing sil spa kalvari padonong roi shaman simong shakini le banait yalap jingpen banyatho mano banait banyalap biki hatum dei mangapat mapi ngidlet skiyo ki hat
ngidon hagi cakatrai ke cakapuli hagi lenti sengken misong hagi dukan hatu kajing em jongi kalong mo kajing em kabing sim karai ban ong hano bangadon ngan penpau yu Jisu kadur kemat jonga kan tingsan ni kadur ka jong Jisu kajing long ka jonga kan long kajing long kabaki we kini i ya kajing long no Jisu hagi em jongi minam la ban lese batang bansu mau ban yalap lese nakren san nangin la ban yalap daga jing long jing em jongi daga dur kemat jonga jongpi par bangit behet paro manu shikini ai ban yalap jing pen em ai ban yathu nang ta ka khot ka barong shakhlaw shabatap ka pop kalam ban mani blai bagan sha man sim snap amunong roi shaman sim man sim babha namar blai nganget utip babaro hi kilong giting thau ki bakor rod ki chob blai dai nam ka taw ong man sim babha baro kadam hapo jingdum bathala badwong yakini ki kantin ki babot yakini mano ban lejwa mano yaki ban pelat ongonong roi shaman sim ubu kajing kli yanga bajing hilang yakini mano ban lejwa mano yaki ban pelat jing yap yapli jing ka lakat lenti jing emru lalai hagar khot kabalai ongonong roi shaman sim spa nam buram bajing snobha kijing pa syukur kaperthai donut ubriu kipen bernya hajing thala basyurkai nangta ubut ya kajing kli yakini mano ban kersiu mano yaki ban smolam ongonong roi shaman sim mano yaki ban yakini mano ban kersiu mano yaki ban smolam hatum dai manga amdai mangi ba oro badan hangi ke ba khat ri da kerteng ga jong Jisu dai manga bat mangi lang baro ke barang ka kamram bat ka jing ket khre ban let ban yalap yo Jisu bat yang ni ka gospel ka jing penem shaki wai pat dai namar ka daw hagar khat ka ba khat do wong Jisu tamme mela ban pen em na jing yap do bon hajar hapop batia ban khin nangta bomla sho bat ong nong roi shaman sim apan mi karhai ke nong trai ki bas slow jing khat utrai ban le yelap khu boru play kaleng kari klem tengkai para bangit be baro kani ka step na so ban ong kabau bleu khat yanga bajing ilang baro kat ki badan hang ni kat ki bayo snow yang ni ka khubor kadur jongno ngikup kal jinglong jongno ngidon bat ke ka mission jonga jongpi hakini ki lai spa sapunyo tuli ki sngi ki basa jong une usnam Jisu kom ubriu abu wan shagni ka perthai kai ka baca wala pendap elaga jong ka kamram dai nata daw haga bakot jong ka jing im jong u ong u Jisu la pendap upol shwa bompat mat yu Jisu ulong nong pensitam ben ki Kristan den daw la mat bada syam yu Jisu ukala long jing thau batmai bat song dikintina yang aban im long u Kris bat ban yap long jing mentoy phila ban te phila ban khom yang phila ban set yang andai nganam sange ban ya lap yu Jisu nganam sange bangan penbena ya ga gospel kajing penem dai jing tho ya gi shithi bat hagan ga step upol wong yang aban im long u Kris bat ban yap long jing mentoy badai namar ka taw aga bakot jong ka jing ya nanti jong u au u tho ya chithi show student jong u Timothy wong ngala ya le ya ka jing le baba nga la pendap ya ka jing pet ngala ri ya ka jing ngat ngala ya le ya ka jing le baba ngala pet ya ka jing pet bat ngala ri ya ka jing ngat ka basa kalong mga pat mapi kai para bangit bit paro komno mga pat mapi
ayu ngin le ka hukum mutra Yesu kalong ka basai let panyalap yang ni ka gospel kata ni ka mission jama jongpi komong nginam la ban yang le se krensan le se ko manga aba yang hagani ka por ban yang panyalap ban saki menganong pi lada pi mon don bala ban kan nasu ban angu yublai hapo parlimen ngayeng kum to khamak lagi babon ki bampat tip Yesu ngayeng namar play bangatip dangdan shibun bampat tip Yesu para banget bet para lada pimon namar utaba hapo jonga jongpi o kam kra bani ki bor ki basama para banget bet para tongin mi nakani kajing sulok kabatiang balau nong pun hagani ka step tongin mi dengkat bagi jingkut jemai jingkut jimut ki batamai ki jinglong ki batamai ngin kop ya ka dur ka jong Yesu abaki we ki pet janga bat ye mo yang ilang hang ni kini ya ka dur ka babhablu jong Yesu kini ka ta ka dur ka balong chai chai ka jong Yesu ka bo khamat ka bo samrke harangkat bat ki jinglong ala kani ka step ka bamenta kat ni ki patlang chongutrai ki la sius pa ki chongutrai ala dang ngapat mapi ngin mi ha kani ka sni nakani ka jinges sham badutrai nakani ka jeseng chongka district maule ka balai kusan ngin mi shaka parthai ban mat ki jing ki jingmat banong ngan playu Yesu ngan saki Yesu ngan sedang nadok ki yang kisam ke jongi namal kini ki por kayang kesam ka di ka bae than rai nganong ipi amdon ka bae amdon ka bamla baru Yesu pat nangta ngila panlet sing sinong ke thau ki kam ki jam ki jongi bat hang do dongin long ki nong ki tin sim ke jong trai ngin long kita ki sithi ki jong trai la padeng ki jing jong ka jing tongin ong ko mong pol yang aban long kris ban ban yap long jing mentai laga dei ban sha iben ban sha kren ben compare namar yang ahi pan long kris ka mot kat bangadang ring men sem agni ka slak ndo ngan sakhi ngan shakri yelong yelo jong ukanrat laga dei ban yap do kabyang namar ngati kena pangnyam balok kenrat hagra kari kabam don jing pang jing shutam amdon jing yap amdon jing yam amdon jing sosi abaki umat utrai unyat para bangit pihit para kani kalau ga kubor nagamta chongpi ki khot chongka maudit district Malaysia don ki wei ki parliament sim ki bakotor kiam dei na po di district na kawai pat ki kunhun balang kalong ka kubor na gumta chongpiru pan na gumta ki wei le singam tip na magini ki si por abang let ki dia sing ki don ki pat long kristan ru ki wan si dia sing na khot ya phi ka ni ka por priang yu Yesu komonong penim namang ya phi ba phin wan si ka balang nei priang yu Yesu ning kong hagadonut ka jongphi phin ma ya kay ka mapala aga jing ka jongpi sukhat om Yesu wan shanga shong bat na Yesu liet ki jing khang ga donot compare filong ei filong kay sukhat yu Yesu odana senda jongpi panyarap pankersan banyalam ya ga jing ka jongpi ki para banget ki para mensim ki bakotor hagni ka por na kwa bangin le ka ni ka wei thanginya dem ki khli ki jongi kat bangidang dem ki khli ke jongi don na peng jongi ka por kini shakmat ni shadin ki basutho baga jing jongpi ka jinglong ka jongpi kada ka dur khamat ka jongpi kamlong kom ka bau trai utrang wang not padu khami nanti baga jing jongpi la se kampat don kada kajing sotho baga ka kamram jonga bangan sakhi utrai pempat jule ai baga ka swi kanong ka swi
Kaba penong Jisu ya rap nga ngan mi nang ne shaga parthai ngan longu sakhi ka sakhi chome nado kibaret hadut wasan darang ba para bangit be paro hagani ka por lada don kum kita kabi smotho ho baga jing em ka jing ka dur ka tar ka jing long jong phi kam ya hap kam ya de satya maga mon ka jung trai naga jaka ba phi shong phila ban shura gi thi gi jong phi kom ka da panong Jisu ya rap yang ngam la ban ilot baro leuta uba ki khmat jong u kia gi jaka baro uyoi phi kom philang ban teng jong phi tongin mi pan kut jingot panong ki nong phla ki sakhi ki jong Jisu hangno bangidan ladodon kum kita naga jaka ba bi shong shura kikti kom ga da panong Jisu ra ublein kur khui phi ublein kur khu ang don shu ublein kur khu shadai shadien nam tip shani shadien ublein kur khu ipi ang don shu manu ublein kur khu ipi ublein kur khu ang don shu manu shura kikti ni jaga ba shong la shi chong dei bat wat le ran utrai ju le ran ak paru sha ni gam da jong phi lo joga ding pa shura kikti sapan hap na ublein kur khu sta shadien ublein kur khu ipi ublein kur khu ang don shu manu ni ka por adong don shu ta tanya yang lang ni kapor ni bo akmat jung blai ni phai su blai ki jing dwai tanya yang nak jaka bagi shok menam khot sakmat blai phi ki ra ki ti ki jong phi khot yu Jisu wonai pi kapor bat lambau men sem jong u phin la ya ka ban yang scam haga ba kum ki kisgi ni dwai au blai jongi baru khpa jongi ba hapneng ngai ngo yami ku kan ran ba i nagamta kanika por kaba kodor kaba me penyo hangi kanda bagi nyo ban snap igini giding shisha naga ktien kaba im jongi kaba pen kan mau yingi kador jongno kaba me trang me angnot bagin kok ka jinglong jongno kaba me kwa ngingin don bat ke ka thong nagamta jongi hagni ka perthai ablei kat pangirang ring mensim ngai ngo ablei ba i jonga nagamta ki mensim ki ba kodor ko kanra kitu ki ba ra le ki kti ka jongki ki ba metep ye ke jing don kam jongki long mami ko Jisu kanra ka jobab ye ke jing angnot jongki batukar khu ablei laga jong yo padlang jong ka district nado ki pastor ki teman basan ki khot committee ki long pa kun sama shendang kan thai ki hep ki baret kawai po koi kram pe yeng kristan kawa po kini ki khat santli ki balang ki ha po put sam jong ni district sai kan ra pe ki nong thrai ki ban yeng ban sakhi me ki ban ka leng ka par thai ka leng ka ri yala ga jingem kenam tangkai haga banya lap ban pla ba Jisu long utrai shem ka buram kan rat chaladi aga kertengu Jisu nang penem ngadwai ngapan nakerpat bat ngetru bagi kai ke ngapan aga kertengu Jisu kan longken menta ski bam jukutru amen so chong ubalai na kamta ka buram ka jungu amen